Guru. Guru. Ya ring bak mah. Ka Laitkor Sports Club kala job ya ka Millennium Sports Club da ar la not ha ka final football jang ka second division bala penyat de ka Shillong Sports Association but long Hamadan Polo third ground. Ha ka ni ka jingele akai ba yerung kat bor u Eurasius Mautho uwe ni kinong yele akai ba shakmat jang ka Laitkor Sports Club ula yo ban thep ika goal bening kong ha ka last step hadin kat line minute belas dang ka jingele akai. Ya ka gol ba arpat na thep da uson di Felix Karkongor ha ka kalamit kat saw minute shwaban waino ka jingele kai. Ya ki trophy la sam da president jang ka Shillong Sports Association upa Eugene Sin Lingdo u acting aim ka hima milim upa aim aina manix aim but ki wei ki nongkit kam jang ka association. Ka Laitkor Sports Club ka balara e ka nam lahduh kala yo sanpho hajar tingka but ka Millennium Sports Club ka bawan baar kala yo akusan hajar tingka. Kini ki artli ki kinhun football kila yo mentaban rung shaka jingile akai football first division bala penyat de ka Shillong Sports Association. Guru.